India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ka puron ki phlim Khasi kiba ki paidbah ki kham sngewtynnat bha ka Kong Wanri Pyngrope ka la kyrpad ïa ka sorkar jylla ba kan ïarap ban shna cinema hall bad ka film city ha nongbah Shillong lada ka kwah ban kyntiew ïa ki phlim Khasi. Haba ïakren bad ka Kong Wanri Pyngrope hadien ba ka la wan peit ïa ka phlim Johkhe.com ha Bijou Cinema Shillong, ka la ong ba lada ka sorkar ka la ïarap ban shna hall bad film cinema, kan sa long shisha ka lad ai kam ïa ki samla. Namar ki nongpynmih phlim kin sa lah ban siew dor kham heh ïa ki puron bad ki tyngshop bad ïa baroh ki nongshim bynta. Ka la ong ba ki samla Khasi ki don shibun shisha ka sap rwai, ka shad bad ban ak, hynrei kin sa plie shibun ïa ka sap lada ka sorkar ka la phai khmat sha ki kam shna phlim. Ka Kong Wanri ka la kyntu ruh ïa ki nongpynmih phlim ba kin shna ïa ki phlim kiba itynnat, khnang ba ki paidbah kin ai jingkyrshan namar ki la pynlut ka bai kali haba ki wan na shnong. Ka la ong ban don la ka jong ka hall lada ka sorkar ka ïarap ban shna, namar haduh mynta ki nongpynmih phlim ki hap ap lada ym don ki phlim Hindi, ka mut ki phlim Khasi ki la ïoh lad ban pyni ha Bijou Cinema, hynrei lada don ki phlim Hindi kiba kham paw ki hap ap da ki bnai ban ïoh pyni. Briew ba hi donkam ka sap jong ka acting, kam dei eh bun sien tang na ka dur ke. Te ngi poi ngi kren khyndiat shaphang ki phlim Khasi. Ngi don ki phlim Khasi, da mih ha Bijou ki paidbah ki wan bha. Don pat mih phlim Khasi tang ba duna bha. Trai balei ki paidbah ki jied, ki nang bha ban jied phlim ne kumno ki lap? Ki paidbah jong ngi ki ai mynsiem bha ïa ngi bad ki support bha. Da dei hi ban ong ban pyni phlim Khasi bad ki wan bad hi. Hynrei mynta pat long noh kawei ba ki nongshna phlim ruh ki dei ban pyrkhat ba dei ban shna bad da ka quality kaba bha. Namar mynta la bun ki phlim ba mih quality ba bha, ka shai, ka quality, ka itynnat ban peit mo, te ma ki ruh bapli kim sap ei ïa ka por, ki wan na jngai na jngai, don kiba shong da ka sumo, shong ar lai kynta, ki wan shaduh shane Bijou, ki pynlut sa ka por, ka bai tiket, la lut bad shi sngi ka mut bad ka bor, bad ka pisa, bad ka por. Te kitu ruh ki kwah kein ba da wan hangne Bijou kin ïoh shisha ïa kata ka quality kaba best, ka acting kaba best. Te kata ka shong lang ha ki nongshna phlim kein ba kin shna ïa ka phlim kaba itynnat khnang ba ki paidbah ruh kin support shuh shuh. Phi shim ne em ba ka government mynta ka